Jimpuli Woman Kasmi. Kejimpuli nagi kam ki apostol kelem nong gebakhat way tar khot khat khandai hadu at po hinriu. Ki riu gain kila pet sakma keleng na kadaw kajingban ben kebalaja habala penyap yaw Stefan. Dan na ki kibala len hadu Phoenicia, Cyprus pat Antioch. Ki athu ya kubor tang ha ki ju. Henry dan ki way pat ki riu gain ki bana Cyprus. Bad kiri ni ki bala len sha Antioch bad kilaya lab ya kubor haki krigru shaphang utrai jisu. Kabor utrai kladan bad ki bad shibon ba ki brew kidanget bad kilaphai sha utrai. Kakubor shaphang kani kalapoi sha kabalang Jerusalem kumda kilapha ya Barnabas sha Antioch. Habaulo poi bad ulayo I kadno ublay ulakerku ya ki brew plus ngobha bad ulakentu yaki baro penyai ni scam ha utrai da kado nu jongki baro Barnabas ulalong ubriu ubabha ubadab do minsim bukhuj bad kajingen bad bun ba ki briu kilaya sno sha utrai nangta Barnabas ulalen Tarsus banwat ya Saulus Endal Shem yu ulawan ye lam yu sha Antioch. Baro shisnem kenthi kine arngon kilaya kendu ya kibriu jong kabalang. Par kilahikai shibun upaid ba. Dei ha Antioch baya kisenran lakhot ningkom Krista. Kaktian jong utrai. Kasam prabu nyo kadkhot iwe hadu henyo. Uyawe uiye yela kanong ba. Balaseng halor ulum bukhuj. Ukham smo bha ya ki kherdop jong ka zion banya kano kashnong ujakop. Hasngap ya ki ei ki badan buram balayathu shaphang jongpha ko nong ba uglay. Ngan khen ya ki Egypt bad ka Babylon hapdeng ki jat penriu ki ba ithu yanga. Ka Philistia ka Tyrus bad ki Ethiopia kinlong ki khun jongka. Baro kin khot me ya ka Zion na Maria baro lakha haka. Dei ubahalor tam ubala penlong ya ka kumba kalong. Utrai utho kerteng ye kibriu kine ki khun jong ka Jerusalem hangta katba ki shat kin yerwai phalong ka ying jongi. Ka gospel kat kum uyo anes glenong ka bashipong kat khot arpo ar hadu laipong. Lapoi ka por kanyam karukom jingpen kentang ha Jerusalem. Kalalong ha ka por mentlang ujisu ulayay na katingkong jong Solomon ha ka temple. Haba ki ju kilaya lum sodong jong u bad kilaong hadu lano menpenling a yangi. To grenshai medei mo Messiah. Ujisu ulajubab ngalayathu hapi Henry Pimtre Satya mengej yanga. Ki kam bangale da kabor ukpa jonga ki sakhi yanga. Henry Pimngen namar ba Pimlong kilang broad jonga. Kilang broad jonga ki sha skor ye kaktin jonga. Nga ithu ye ki bad ki bod yanga. Nga ai haki ka jing em bom jukon bad kin om yam om dan ubala ban kenthet yaki nanga. Ukpa uba a yaki hanga ukham krau ban ya baro. Bad om dan ubala ban kini no yaki na ukpa. Ukpa bad manga ngi yalong kaway. Ka gospel jong utrai.